klem pan mat ka kan hun jang ulen al masi kata ka Inter Miami watang ci senro ya ka nam rem pedang sngong ba ya piki paralok ki bojus ngau tenat ban pe ki video hakane ka channel ka jing kerpat ya pi lada phempat da ban subscribe sngong ba ban subscribe ya ka ne ka channel khnang ba phin yo ki video ki ban so upload hakane ka channel ka kan hun jang ulen al masi kata ka Inter Miami nado balami une usnam arhajar prusak ka klem pan mat ya ka nam rem bat kum joro ya ka nam ya khain haka ba kala job lenter hado lai tali ki jingela kai ki bala deb jongka haka ba haka jingela kai paralog jongka persya ike kelab Amerika haka khat khandai terik jong ubnai Januari haka ne ke jingela kai ke Inter Miami kala la ban penlem ye ke kelab Amerika de ka jingi shoot penalti dalai la arkol bat kum joro haka jingela kai jongka persya ike University aro haka lai peu terik jong ubnai Januari haka ne ro ke jingela kai ke Inter Miami kala la ban penlem ya ke University aro de ka jing shoot penalti hi hado dasan la sa gol bat haba phai pat ya ka jingela ka jongka menne ka sta persya ik Sporting hakane ka jingela kai de ka Sporting ka bayo shwa ban pen khi ya ka jar ling ba u Henrik hake minute ka ba ar pu sao hanre ha shwa bat kun no ka jingela kai jongka ka last step ka Inter Miami ka le ban pen phai ya ka ne ka chi gol jongka Sporting ling ba u Benjamin Kremashi hake minute ka ba sa pusan plus i way kumta habakut ke jingela kai jongka ke last step baro artali ken hon kila kunno daga jinga kai damar la chikol bad habawan ban yela kai haka kala ka ar kat baka Sporting kadang persang bantur sejan kol jongka Inter Miami kenang bakan yo biang ban tap kol hakane ke jingela kai pen ban haka bakum kata kapor ke Sporting kamla ban singotho ke Inter Miami kala tam syakmat leng baka kol ka bal tap daw alende hake minute ka basaw pe pra haden joka ne ka kol kat ba ka Sporting kadang persang kat bala ban yo pen phai ya ka ne ka kol jong ka Inter Miami hanre ha padeng ka jingale bat ka jinga kon tenge pen ban ka Inter Miami kala pen lip sendon ya ka deng ka badang remba hapo jong ka Sporting de ka ba kenton sa ka wai pat ka kol lingba upikal ha ka minute ka ban rupu sao kumta lingba ka ne ka kol ka Sporting kala librong sendon ha ka ne ka jingale kai ha kamat jong ka Inter Miami bat hado bandai kot ke jingela kai ke Inter Miami kala la ban penlem ye ke Sporting dalai la ka wai gol kumta lengba ka ne ke jingjob persya ye ke Sporting ke Inter Miami ka klempat mat ya ka nam rem bat kum joro ya ka nam ya khai watan ci senro Kublai Shibon ya piki paralog ki bajus ngotenat ban pe ki video haka ne ke channel ngin skendo pat haka wai ke video Kublai Shibon